Halo parlok baro yus kanat benpe ya ka channel na ketiar mangai ba chal singkli gede we na ki nong tho khubor na kani ka channel gidan hangni hapo job office job United Democratic Party na ka banta ban sim ya ki katu kani gi jingkli ban yakren bat ki kirtong hamtam ye kirtong jong umroi constituency na amta kani ka election MDC arja san kata kalong ye kong napi marwen ale mentangi ni pe ya kan ka dia kan bati te kom khila bani thu ingi gi pre khi nam ta kan ka election NDC aja opsan ko no ka jingpun kre jong kan ka election arhaja akusan ka dade hi kata ka jingpan kre ka ba khamsuk henry hakane ka jing ya yati ka jongi nilaya nadu basdang ba ngakermen ru ba nginpoi hi shakathong ba bon hi ki pat ba ki phai khmat biang shaka party UDP namar ba ka party UDP hi ka party ka bala sengnang ne no umrai constituency ba kadai hi ka party riulo ba baro ki pat ba ki shanya tekum ke jing penkre ni laya penkre bha ni ladon ki nongket kam ki ba khmat ba ngadap ru da ke jing snokmen da kamen siam ke bashit raham haba ngiyo I ba kiwe ki nongket kam jang kiwe ki party ki wan banyasno bat ka party ke jongi bat banyadon ringkat bat nga kum ka candidate jong ka party UDP te kalodon gi kno ba ong ba ka party UDP hapor ba yo ka boss shar han district council rekam sunna le ye kiso kumno lo kan halo jong kata ka nongrim kita baro kide ki ki ba kiwe ki liang persha ki shupenyalam bakla ya ki pat ba namar ba ka UDP party hi ha ka jingelam ha ka AC ha district council ki bon ki kam ki ba kalale ki dandu arbenta hi ki kam ki ba nakaliang ki pat ba ki songtho ladade nakaliang ki grassroots level kamut ba kinshim ba ka khamle a namar ka de tang ka jin songtho bakla jong ki liang persha henry habaya no jor pat bat ki breu ki ba lalong ki nongket kam ki nong yelam ki kham tep kham bha ya ka e ka kam ka ba ka party UDP ka lailam khmat hangne ha district council but nakaliang ka jonga ngan ong ba ka party UDP ki kam bon hi bakalale dayakren chaphang gi scheme nga mut nanut ban kubur ba baro hi ki ki scheme ki ba day nakabenta ki pat ba ki la ai shani ki pat ba but la de ha kino ki kam kino ki liang ru ka UDP party ka lale shibon ki kam ha ka jingelam ha district council haba ki don ha ka isi te dare na kalyang ki breu ki bamdon ya ka jing smotho ki bamdon ya kata ka jing mut ka ba khamkhlan henry ki hi ki de ban smotho ba ka party UDP shibon ki kam ki ba kalale bat omdon hi bala ban len ba ka UDP ka khantre kam a namar ba lada layat hi ki kam election nang ni shakmat bon ki kam ba ngiru nagaliang ki candidate ngin sabatai shaki pat ba ngin sapansha shushu ki kam ki ba ka party UDP kalale ba ki kam ki ba kan sanang le shushu ka halor kini ka khai ka pateng ka district council hoat baro hing nitep ba ka de ban pet henry ka ba ngakwa ban ong nakaliang ka jonga ba shimat hi kum ki ta ki ban long kita ki nong yalam ngimla ba ngin shu decide hi marwai henry ngidon kam hi ya ka jimjur ha ka ying dor ba thau ai bangila banginya penbai ya ki kam khai kam pateng khnang ba nakaliang ka party ru kinum don kino ki ban don pat ka jingta ya ki we lor ka khai pateng kalon ru sagari di dostor radis council te gidon ki ba ong ba karkom ai jaj sha ka genthai le ne sha kumi ha bat karkom ai jaj sha ukpa te kemdan kalon ru jing kata ayu bidam ong halo kan
kini gede gawe kamat kaba nga kong ka candidate kinthei kaba nga ban bha menta hagni ka election namar ba ka jing ai jat kme hi kade gawe karuti ka dustur bangi hapan penne kata ka jing ang ba kamdan jingta kade kabalat namar ka don hi ka jingta lada ni la sedang ban ai ka jat kapa ni don kam ban yat bet kat kum kerti ka dustur haba baro hi pitep ka district council ka di ka office ka ba penne ban pensa ya kerti ka dustur tengaru ngakwa ba ngin penne ngin pensa ya kata kerti tu ka dustur badru bangin ai bet sya ka jat keme om sya ka jat kapa ban ai jat kapa na kalyang ka jangan ngam sngo ya ha bat lada ngadon bat lada nipoi hi sya ka bor ngiru ngin hab banyale ba ngin num pen ban num weng bat ngidai hi ban penne ban pensa ya kata ka jing ai jat keme Tenalor pakai paten berkali si dustur, dan lu sakawi pat kabor jong ke dispensar. Tak long wanyara ya hidup siap. Bila pun orang ayu pak Allah kami kampang beri wai district, kedi ka wai ni district kebaham hapo jong ki ke jing kentur pun jong kiwai pat di selang ke Assam. Bila pun orang ayu orang. Halo jong ni ke jingkeli ngakwa ban om ban ngadon ru ban om ba ya ka kendo ka siap hi ni kum ki MDC ni hap hi bangin pet ba kum ba pila ang kri bhai district kadai badan ki khap border hanre ni hap bandon kawe ka jingya su tho jingmot bat ni hap bandon ki kendon ki an ki bala banyada bat dei hi tang kene ka party ka jongi ka pa haduk mentahi ngidang la ban penne ban pensa ya kita ki kendon ki an ki badayada ya ka khendo ka siap ka jongi bat ngaru kom ka candidate nari bhoi district ngakwa hi ba nginle kumba kilale bat lada ni habban pen khan chu ya ki an ni habban pen khan chu ya ki kendon ni habban le ha ka jingya menjur ha ka jingya thir jingya thain bat kiwe ki MDC tani kiwe ki no mikmat Tenalor kita ki kendon nani ki mak rekam jong dispensar no. Tengi don lu sa kini ki jing jong khun samlai di sini. Takalong ka thongkam thongjang. Tekaladan pa ka jing keno ba ka dispensar ha kini sini bigisna mulai na. Kadon ke jing thongkam claim the advertisement. Tilada hijab ba pidon ru ha bor. Ayu fil le nam takan. Na kailang ka jonga kata ka de kawe na ki jingkeli ka ba khamjuat bat ka de kata ka jingkeli ru ka ba baro hi ka jela ka jongi nishem jing namar hakakam wat ki kam jam baro hi ki khon sama jongi ki shem jing bha ndre ka kata ka jingkeli ka ba phikeli ba district council kidan kita gijing thungkam hanai na kalyang gajonga ladang apoi hi hakabor kamut nga ngakwa bangin res shua ya ka revenue jong ka district council ki gijing toy ki ba ka district council ka di banyo bat ling ba kita gijing yo jing man toy jong ka district council de na kata hi ba ni na ba nin yo ba nin plirat pliliti lada ka revenue district council kalabiang ngatharai hi ba kan poi haru uta upot ba ngindu syakita ba ngindu kam do jam ti ngam so ya hab but ya ka jing thung kam be an mom baki ong kata baro ngatharai ka te tang ka jing kren jong ki ye kinong ye le persha ban ni bagi kwa ban pen thobria ki kwa ban pit sneu henrei na kalyang ka jonga lada ngapoi hi hakabor ya kita baro ngimdei hi pangin ailat henry ngidei banyat katkum kaan ki rules and regulation ki ba ki lambo but nin le kat bala ba nin raise ya revenue ha district council khnang ba ngila bangin siu tulop ya ki nong tre ki badei hak banyo but ya kiwei ki bangi thap ru ngin thap ki dakarukom ka proper channel ka baki ong ngin hap yat be ling ba kata marnga kum ba khon samla ka banya aireng menta nga kwa hi ba ngin yat
da kata kebaki ang clean politics dengar ngakwa bangin yat hida kata clean politics ni kumgi khon samla ni kimi lenti ba lada ni poi hi hakabor ngila ba nginwanra ya kajin kala lingba jongi ki khon samla ki bayami madan menta ba ninyo banyarap yaki para khon samla habaro kiliang om tang hikam wat kam wat jam hendai gila banyarap lu yaki bay lingba ke district council di polisi pun nam takani ke por jengki ban haswa mun pun nama pinile umroi constituency TKI ke apil ni ke jengkat pak jeng fisi ke pak jeng umroi constituency kamenta bat kalasai kasyong ha kakti jongpi kipat ba banwan ra ya ke jengkela ha kene ke jela ke jongi nga kesamla napi shisha marwen ke kertong jong pi ke umroi constituency da ka minsim ke jing sngorit ngawan hakmat jongpi baro ban kerpat ban ai ke jing kershan bapura na ke benta ke jonga ha kene ke kinti ke bamenta wat nga kum ke khon samla ngadon ke jing angnut ban ye trelang bat phi ki pa nong shong shnong jong ko umroi constituency bat jong ke jelaru kumjo smobha ya kershan lem yanga ke khon samla ka candidate ken thai bamaroi bangin yo banjob ya kene ka kinti ka bamenta bangin yo ban wanra ya ka jingkala hangne ha umroi constituency but hakane ke jelaru baro kawai ngakerpat ya phi baro ki samla samhoi ki longme ki longpa snobha menta ka kenti hi ai ka kti karyang ai ka kti kaman to ya kershan ting e na ka benta ke ne ka party ka bala seng nang ne no umroi constituency ba hadin khat san snem ka bom kan embiang sashisin kan sawa ha ke kerteng ke jonga bat kalama kan kawe biang sashisin nang ne no umroi constituency ngakwa ban kerpat rik hakmat jongpi baro kinong shongshnong to ailat yanga ka khon samla minta ka kenti ban yo ban yalam khamat ha ka KHADC minta ka tem bangaru ngan yo ban yarap lang ban yo ban don lang bat phi kum kinong shokshna bat ya ka jala ru kumjo bat da ka min sem ka jing snorit da ka min sem bashirahem ngadon ka min sem ban yetre lang bat phi ki pat ba ban wanra ya ka roi ka par ka shong suk ka shong san ha ka ne ka shnong ka than ka biet ka jongi khuble shibon khuble shi hajar wo